Jingiasam jingtip markylliang, sharing of intelligence information between military and state police, hapdeng Ki Syntiat Shipai, but Ki Syntiat Pulit, Ki Pulit na Umiam Police Station, but na Pilangkata Out Post, kita talasi, but iohkem uwei briew, ubana Mizoram, shong basah kandai mer, Bhoi District, buhrieh yakini ki Tiar iashiat ki Bashyrkhei, iingshong jong Namar ki jingtohkit ki shaphrang, ki Pulit shym pynpaw, ki kyrteng jong briew. Kine kilong kita ki Tiar bala iohkem na kayeng jong briew. Shihajar uwei ki kuli suloi AK-47, hinyau teli ki kuli suloi light machine gun 7.62, kharsau teli ki kuli jong ki suloi insas 5.56, lai pokandai teli ki kuli pistol .32, uwei bom leer selang kman, uwei bom hand grenade, kawei katengam sniang klau, hinyau teli ki reng skei, kawei ka shinrong kli skei, but lai pusau teli ki mohor stamp seals jong kita nak trekam beper jong sorkar. Ya briew la ke mardor bala pengat haki kendon an babun ki bayadei halor ka jingdon bat buhrieh ya ki Tiar Thma bat haki kendon an juga Wildlife Act. Ki Syntiat jong ki Shipai na Eastern Command Military Intelligence Unit kila pashat ya kini ki jingtip shaki Pulit ka Meghalaya ki bala penlong ya ka jingtuet talasi bat iohkem ka bastet hadu kata-kata namar briew ula aban petno na kate ka jaka sa jong shawaipan.